Ka-Aceh Holistic Awakening Movement Aham Southwestern Zone Ampati haka arpu tarik Risaw kala ai ka shithi Dawa sya Myntri Rangbah ka Jylla ban pyntrei no shaid ya ka jingtei ya ka Commerce and Science College ha Baksalpara Mahendraganj bad ya ka Engineering College ha Kebolpara Ampati ya ka bala thung mau Nongrim naduh ka arpu tarik Naiwieng hajar khatnyo da Myntri Rangbah barim Dr. Mukul M Sangma. Haka jingleit jurip badang shen da nongialam ka Aham la shem ba kine ki college ki dang sa ringheng da ka jingduna ki nongtrei ki tiar kitar badan kam bat ki nong pej nong penyaj ru kim dan satya ki nongialam ka Aham ki la Dawa na Myntri Rangbah ban Pyndep kloy ya ka jingtei ya kini ki college namar kilong ki ba koridor na ka benta ka jingkiu irat jong ki Samla haka pule puthi bat haka jingroi jong ki pajba ka ni ka than. Tôi đi bằng chút bằng đi mua mà.